ai kublai fi we pui baro akan ka por ka teng ka bathiang tam ka ban bor tam ka jong try unong penem jingi u Jesus Christ nga ai kublai fi we pui baro ma dana preng jo fi akan ka por fi la ap khnang ban snap ya kan ka khubor re dana preng jo fi kumnore fi shu kumnyon ya kan ka video ba fi nyo ban snap ya kan ka banga kran ha kan ka por ka tanga kwa blong fi kan ka wei mdei bak shu jarang khat kamdei ka Shillong la kalong andre ka plan ka jong blai ya ka fi nyon ya kan ka video namaru try kwa ban kran ya fi ha kan ka sngi ka manta u blai kwa ban kran ya fi namar bo ye plat ya fi bo kwa ban karkhu ya ka jim ka jong fi ha kan ka sngi ba kan ka kentien ya ka ba fi nyo sngo ka kentien ka ba donkam palat kan ka kentien ka bo try kwa ban ya thu hapi ya ka jing donkam ha ka jing ka jong fi tip nam kawai na ka jing donkam ka ba donkam tam ha ka jing jing hoi ki don ki wei ki jing donkam ko ma ong ki basic necessities ni ta ki jing donkam ki bangi donkam ka dai ka bam ka dai ka yeng ka dai ka jan la se ka ta ka jing nang ka jing start ndre ka wei na ka ta ka jing donkam ka bangi donkam ha ka jing ka jongi ka ta ka dai ublai klam ublai ngimla ban le ai nga sngo ka ni ka por ka ta don na preng jong fi kam sim jong fi ka leng a ka pisa kam sim jong fi kam yo ya kata ka jing aram ne kam yo ya kata ka jing kemen pilingo piong naga e ka daw ka pisa nga don ka spa nga don ka yeng ka sam nga don lut na dong shadong ka family nga don ka family ka basok ka family ka kemen han re hapo jonga piong ka don be kata ka jing leng a ya ka bangam sngo suk ya ka bangam sngo biang akwa bentip ya kata ngakwa ba dong ifi ka ni ka sngi ka bamenta kata ka jing snoleng a ka jong phi ma phi bim tep andre ka men sim jong phi ka tip ka snoleng a namar ka don kam ya ka ni ka wai phi tep nam ka e ka ba ka men sim jong phi ka thangan hoi la da ka khpo ka thangan phi tep o ka de ka bam namar ba ka pa ka khpo ne phi snol thangan ba ka ni ka met ka dawa ya ka bam andre ha ka ni ka sngi ka de ka men sim ka jong phi ka de ka ba thangan phim tip man pendap ya ka dak ai phim tip man penbam ya ka dak ai phi sngo tho ba ka men sim jong phi ka leng a ka pisa ka thangan ba ka sliang na kwa ba dong i phi ka ne ka sngi ka menta kata ka jing thrang ba ka jing sliang ka donot ka jong phi mdan da ka wei pat ka jing bam mdan pat ka wei ka jing di ka bala ban pendap ya kata ka jing thali phi dan ka jing thali ka donot ka jong phi na kwa ba dong i phi tang ne ka wei como pastor, como shakri jong blai ngatip ya kene kowe bamar ngalamat ya kata men shwa kadon ke jing thli kadon ke emptiness sapo jong ngadon lut ngadon ni ke jing kemen juga perthai baro ngalaban yolut henry kadon ke jing thli ya ka bangam sngodap bangam tip ya kata pat hadu ba nganda ya kendo yau jisu ngakwa badong ifi kene ke sngi lada piong jisu blai ani pi sngo jli piong ka e kata ngam stunat ya kata kerteng Jisu. Ngam sutunat kata kerteng belai. Lesi film ngat belai, le film ngat yo Jisu. Ngakwa banong ifi. Kadon kawi ka jingjah ka Bible, ya ka bangi pulih ha ka ne ka por ka mentah. Na ka jingkhan ka nong ba arpuai, na ka ktin ka jong belai. Kadon kawi ka jingjah. Ka bala long shisha kumta. Ngan pulih ka ne ka por ka ktin jong belai ka thu ka angkom ni. Bagilayat na ulom hor. Da ka lenti ka duryo basaw, ya ka ban leit saudong ya ka ri Edom. Te kala pisa ka mensim jang uta upat ba namar kata kelenti. Ka Bible ke itu bagi kun Israel kilami na kari Egypt na ka jinglong marao. Kilami ban leit sya kata kari ka bau blay ula kular nam ta jongki. Henry ban poi sya kata kari ki hak ban yat leng ba kari klau. Bara bagi yat hak kari klau ka mensim jongki kala pisa ong gektin ka jong blay. Ngasngo pidan hak ne ka lenti kum kari klau. Pi snow, pi yat, ata ka lenti jo kari kila film tip. Ngan let siya kaya ka ban jag jim jong afi snow leng hado kata-kata. Ka ban sim jong fi ka snow pi sa hado kata-kata. Namar fi don hakan ka lenti jong kari kila. Nga kwa ban ong fi ba. Nga snow na ikong ro ka ni kapor. Ka leng ka ban sim ka jong fi. Ka Bible ki ito kum ni. Tiu tau pat ba ula kren persyak yu blay bat yaw Moses. Balay filaya lam yangi na kata kari Egypt ya ka bangin yo yap hakari kila. Namar ukpu amdan lemne ka umru amdan bat ka mensim jongi kala snow jli yaw ne ukpu basneo ka Bible ke tho bude ublay ba ai ukpu yaki man lagasngi kata ka mana beneng ka hap man lagasngi ude ublay ubabsa yaki halakasngi da ka jingbam ka bakenja do ka jongki ya ka bakilaban kedang henry ne upat ba what hado kataru ya ka ublay lo shu ai kata ka bam man lagasngi ka riklau. Ini kata ri siap.
Henry ki ong bangi da sngau jeli yau ne ukpu. Bagi da ong ru bau ne ukpu ulang utau ukpu ubasneo. Bon ki briew. Ki ong wei utau ukpu. Habang ong ifi ukpu umdei utau ukpu ba pi bam man kedang ke kpo. Uni ukpu ude ukpu jong ke jingim. Kamen sim jong pi ka terang yau ne ukpu jong ke jingim. Kamen sim ke jong pi ka terang ya kata ka jong ke jingim. Balwat sngau jeli ngakwa aban ong yefi. Namar bakini ki briew, habaki sngau jeli au tau kpu ba dia taka ki ong bang ngingim don, lane ngingila sngau ngia, ngingila sngau jeli au tau kpu marulong basneu. Kai ka baja. Ka babel ke thu bo bleu pa aki dak taki sending. Bagini ki besen ki wan man po yaki. Bat bon ap deng juki ki kelot yap hakata ka riklau. Dan ap deng juki ki bedang bakata ka bi kadang don haki. Te kum ta kila linear bat kila ong gini ki kintin. Tinamar kata kita ki briew kilawan Moses kila ong ngila le pop ngila keren persya you try but persya ya meru. Ki sngul tu hadien ki ong. Ba pleng ngila le persya you try ngila persya ya me ko Moses. Ki wan ba ki pan map no try. Baru blay ong hel Moses. Moses blak liu blay ngan le kom no u try ong tau yau ta uding tu penyeng hau tau ding tau tau sen renang wa tau sen renang bat kini ki bapang na kani ka jingpang na kani ka bi sending ong ki ban pech sa tau ding bat haba kini ki pech sa tau ding kai ka baja kata ka bi ka badan ha ka mat jangki ka ja la ka ja utau sen renang ya bo Moses usna u kjit no ya kata ka bi ka badan ha kata ka mat ka jangki bat ki yo khia na kata ka bi badai yang taki sayo lajim. Kani ka jingja, ka ba shisha, hakaba kenja men sim nga kwa ban ong ifi. Lada fi sngau jeli yo Jisu. Ka men sim jong pi tong nga kwa yo Jisu. Henry de mo pi ba ong am tre yo Jisu. Ka men sim jong fi ka ong adon kam tang yo Jisu. Nama de mo u balong kata ka jingbam ka de biang nam ta ka men sim ka jonga. Piling pi persyang man di da kani ka tai ban wat da kini kita yang kwa ban ong ifi ka men sim jong fi ka nom la ban pediang. Kamen sim jofi kanom la ban pediang lemda fi pediang yau Jesus Christ. Lemda umta kamen sim jofi kan Shillong asa. Kadai tang kamen sim jofi ka badon kam ya ka bam ka jongka. Kadai tang kamen sim jofi ka basnol tu ya ka ka bakaka don kam. Ba kamen sim jofi ka don kam yo nong tau jongka. Kamen sim jofi ka don kam yau ta unong pelong jongka. Kamen sim jofi ka don kam yo ta unong penim jongka. Bam dan penim the way pat udan tang u Jesus Christ. Kababel ke thu ya kata bo Jisu ong ngadai mangau tau kpu yau baka men sim jong fi ka don kam ngini puli ne ka tin ka jong blai ka ne ka por Yonis kan long ban riu ka de khat ka balai pulai ka ong ne namaru kpu jong blai ulang uta bo an her na beneng baru ba ai ka jingim ha ka perthai utrai ong ukpu jong blai ude uta bo an her na beneng ba uta ukpu ude ukpu ba ai ka jingim. Kini ki briew ki osngoi kata ki ani Jisu me batai sebang tu kpu ai to kpu ngi kwa ban bam to kpu han Jisu ong kat khat ka balai pusan ong Jisu te ule yathu aki nga ngalong utau kpu jong ga jingim jar buan hanga unom tngan ba jar ba nget hanga unom sliang lano ru o pi kwa to kpu Jisu ong adai manga utau kpu ubalawan herna beneng baruta bawan hanga da leiru unom tangan syu baruta ubanget hanga da leiru unom sliang syu namar ngalong mga uta ukpu ban ngalong mga kata ka jingdi ya ka baka mensim jong fi ka trang ya ka baka mensim jong fi ka don kam ka do jong fi ka don kam ya ka bam ka don kam ya ka kup ka sem ya ka jingka ka don kam ya ka ta ka jingnang jing start reka mensim ka don kam tang ina ka way ka don kam yu kpu ba ka don kam ya ka ne ka bat kata kam dei ka perthai kam dei ka ka bakan jado dei kpu bakan jado re kpu mensim ba utau kpu dei Jisu pediang ni film pediang reka mensim jong fi ka pediang tang ya ka ta kam la ban pediang da ka way pat ngakwa ban duai ka ne ka por nam ta jong fi wanum sngu jli namar kan long pop ya fi yo bo sen ka Bible ke thu bo sen di syaitan la dan ado meningkong na keper eden yo ka bi jong u ka po ya fi bar ka bi je ka pop kan peniap ya fi wanum sngu jli nu Jisu banga ngayalap wanum sngu jli uni nong penem ya ka banga nga kren ha ka ne ka por ka bamta namar ka mensim je fi ka don kam tang ya uni ka mensim ka jong fi ka don kam tang ya Jisu nget am nget nga kwa banong ya fi persyang ne
Pisngo lang pisngo bisa, pisngo bakadon kata kajing teli, ngakwa ba nong ifi, bam neo try, kabumot pediang neo jisu, wan hak jan sup, nget hau, pediang neo kamen sim ke jongfi, kamen sim jongfi ke dong, ani kataken ke badai kamen sim jongfi ke dong, ani kublai sibun ba, ani kataken ke deke jing bam ke badai na kabenta jonga, namar kamen sim jongfi ke tangan tang yu jisu. Kamen sim jo fi ka don kam tang yu try ubalong ukpu ubalong kata ka ka bakan jaman sim ban pen ya fi shabam jikot jisu ukrani ka tawang kau jar ka ubas liang tuan dei ma ubong along mangat ka jaga jing balada fim di fin yap baga jing yap jong fi kam dei ka basu yap tang ha do kamen sim jo fi kan yap lada pi pen chat tangan ya ka met jong fi kan yap balal pi pen chat tangan ya kan sim ke jong fi kamen sim jong fi kan yap bam jikot ka kwa ban fi kamet ka shukalak ndo no ka kut no ra kamen sim jong fi ka bam jikot talada film dan ya ni ukpu talada film dan ya kan ka kamen sim jong fi kan yap shabam jikot der flayo inu Jesus Christ pi pdiang fin shabam jikot tade hing ta kwa ban fi wanum sumarthan tang ya ka do Dari tu ru ikan ikan mensim ke jong fi, ikan ikan soul ke jong fi, namar klemu jisu fi namla banem. Pediang no utrai kat bakapor kadang don, pediang no kat ba kan ikan met kadang kat ba kan ikan mensim kadang don hapok jong ka, pediang yau neu jisu. Ngakwa benduai nam ta jong fi ikan ikan por. Hallelujah. Haga kertengu jisu, ngasungu trai trai ma ai ni ke khubor. Baka mensim jong ni ba kadon kam trai. Ya ukpu jong ka jingem kadon kam ka try ta ka jong ka jingem ba utaw de Jesus Christ baro shikata isngo jili baro shikata ko try yong ngam sngo tenat andrei ka ni ka sngi le sngo ni ka khubor ba pleng ka ni ka jingleng pleng ka ni ka jingpisa ka wan pleng ka ni ka sngo tali ka wan namarba kadon kam yaw Jesus ukpu jong ka jingem ba ka jingdi jong ka jingem ubalong hiu Jesus Christ kan ba ni ka sngi ka ba pipira ka kti ka fin ra ka kti pediang on Jisu wana ka donot jonga hallelujah try ben rong ka donot jonu kon ba ka dojeme don ni ka kong ro blai oi ka thrang try oi ka sliang ablai namar ba ka thrang ka sliang la poi kulmar ga ji mu chuka ka kwa bandi gi jong ni ka prathai gi jing subhal ni ka prathai ka prasyang ben pendap ya ka jing kemen hapo jong ka hanrei kat panang di ya ka ye jong ni ka prathai ka men sim kam pediang ka men sim kanang thli shu ka men sim kanang pang shu pen ban re ka ni ka sngi ko try ma ai ni ka jing bam ka badai ma ai ni ke jingdi ka badai ma ai ya la di ko try ha ni ki kon ba baki pediang me ko try hallelujah ka tin se me ko automat ba to khmi bu try long ba ha ni ka sni ha baki mat ya me ko try hallelujah kin mat ya ka jing ba ka jong me ablai ha baki mat ko try ka jing tengen ka wan ka jing dap ka wan ba try ka jing suk ba ka ta ka jing kemen ka jong me ba ka ta ka jing suk ka ba palat ka jing sempang baro ka dari jai ka da tuit the try ba ka ta ka mensim juki long jai ka jing mot juki ka long jai habe u Christ Jesus nga ingu ni ka por ka ba kodor Trau pelat fi ka por ka dang don pediang mat ka mensim jong fi ka don kam yu ku ka don kam yu Jisu ngangai pila pediang ha kertengu Jisu nga aingu amen trau nang kerkhu fi trau nang ai ka bor fi mangada duai nam ta jong fi we pui baro ki bela de pediang yu Jisu ba fi nang kwa ban san shu how try kwa ban phone ni ki number ki yo ban kran ba fi nani pila ban wan Sini ka center jungi hene open Nongthymmai kadong Nongkhryiem ngidon ni no singi ba ar si sa janyo ka tayo nado ka por khatwe baji egam to fila wan ngidon ni ban shakri ya phi ban hikai fi lamba ka tien ge jong play ban shakri fi lamba ge jing dwai ublay ka khoi fi ublay unang ai bor fi ublay unang pen sla fi ba unang pen san fi ba fin long tau briew ba dap pura ken haki eke baro ublay ge jing so long kat fi dan pring jo fi la se pi pang fi tom vi don jing jing la ge jing em plan phone ge ni ge namba kum jo pila wan ro sheng ne ka center ngin yo ban ya dwai bat fi ngin yo ban ya slok bat fi ngangai bo try un le ki kam ba shibon ha ge jing em ge jong fi ngin sai shem pat khub le shibon amen